Bnai aïu ne? December. Ki ong bnai aïu ne bnai December? Ki ong bnai Christmas. Ka mut aïu Christmas? Kha ka lut re sha u Jisu. Te balei phi ïa, te lada phim tip te kumno ngin ïa rakhe Christmas? I bun mynta la, ki la ïa krik krik. La ïa thied kiei? Kita ki light. La ïa thied sa tang shi taïew, sa ïa pynïeng noh sa ïa ki dieng Christmas. Sa ïa shna sa ïa u Jisu khun barit. Leit thied na ïew u Jisu. Sa wan pynthiah ïa itu. Sa ai da ki light krik krik. Te ka mut aïu Christmas? Jingïaleh kmen, jingïabam doh, jingïakhawai, jingïaot cake. Don bad ki pynshna ki ong Jesus cake. Thoh ong tu kynjang. Sa ong ba ka dei ka birthday jong u Jisu, dap 12 baje ot krek ïa tu cake. Ïa Jisu na. Phi ju leh mynta? Em, ma don te. Thoh beit kumba thoh birthday mo. Ïa ka kyrteng jong uta u nong birthday bad ha ka 24 tarik kane ki thoh ïa ka kyrteng ka jong u Jisu ba ka dei ka birthday ka jong u Jisu ka dei. Ka dei. Ïa ym dei ban leh kumta, da phi leh kumta ba phi dang ban ïa blei thaw. Haleluya. Ka mut aïu Christmas? Christmas. Chris ka mut u Chris. Mas ka mut aïu mas? Jingkñia. Te ka sngi kñia ïa u Jisu ki ong ban man Christmas kha ïa u Jisu mar khongpong. Chris ka mut u Chris, uba la sleh, mas ka mut ka jingkñia. Te ka mut ka dei ka sngi kñia ïa u Jisu. Hynrei ngi pat ngi thied ïa u Jisu barit, hynrei ngi la buh tang na ka dei ka sngi birthday jong u Jisu. Ka la ïa khongpong bad ka Bible. 25 tarik ka dei ka sngi kha ïa u Jisu. Ngam don kumta ha ka Bible ma. Ym don, nga ngeit ba na pdeng jong phi phi la ïa pule Bible phin ym lap ba 25 tarik kha ïa u Jisu. Amen. Katno ngut ba la lap ha Bible kha ïa u Jisu 25 tarik, rah kti ba la lap. Katno ngut ki bym pat lap. Oh, baroh. Te ym dei kino kita ki nongshah ïalam bakla. Haleluya. Amen. Ngi leh beit kaei kaei baroh kaba don ha ka Bible. Ka bym don ngin ym leh. Amen. Namar ka bym don ha ka Bible baroh ka long kaba shu thaw hi, kaba shu leh hi. Te dei nga shu ong ïa phi ngan ym pynrem ïa kata pat mo. Ha ka 25 tarik ngi tip ba kam dei ka sngi kha ïa u Jisu, ym don ha ka Bible, tang ba ngi tip ba kha beit ïa u Jisu. Amen. Ha kano ka tarik, ngam lap, mar peit ngan ong ïa phi. Namar la jin ba ki lap shisha te phi, di ka sngi te phi. Te dei U Blei jong ngi u buhrieh khnang ïa ka sngi. Amen. Ka daw, ne leit ap 12 baje 24 tarik. Ngi sat kai ki khmat. Ap, ap haduh 12 baje. Sa ïa khublei ïa u Jisu da bom mula dum dam dum dam. Pat skor. Ha ki jaka ba don ki khunlung kum nang kum kum ha Lawmali ïa u re, ki jaka ba ju kha khunlung ne. La thong tu silent. Ym dei ban hon ruh phi ïohi ne em. Te ki signboard trrrr, te ym dei ban hon mar balei, ban hala ha jaka ba don ki khunlung mar balei. Ïoh ki kyndit sa pait skor ki ong kumta em. Te u Jisu thang na bom mula nang pait skor. Mutdur phi. Ngi la long ki Khristan la slem ring ki shah ïalam bakla beit te. Ta ka daw lada ngi kwah ban pynbeit ïa ka dei ki ong pynban ïa ngi ki nongïalam bakla. Phi leit ïangtu em ki shah ïalam bakla. Ka dei ne em? Mutdur ma phi. Pyrkhat khyndiat. Ka dei ne em? Ïa khublei bad u Jisu da bom mula. Ngan ong pynban ka dei ka sngi lut phut. Da ong pynban u bnai lut phut. Namar ha ka sngi 25 tarik khlem ïoh thied juti thymmai, sep ti thymmai te ym long, te ym long te phi. Dei ne em? Ani ïa dom ruh te, te ka long kumta. Jisu wan ban pynïashrut. U bym ju kiew ïing seng mano mano ym ju tip ruh ha ka dei ka sngi te. Ani la ka khriak khriak. Ym lei lei ïa kata ka sem ka kup. Te lada ngi tip ïa ki jingmut. Amen. Lada ngi tip pat ïa ki jingmut ka long ka jingkyrkhu. Haleluya. Amen. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei ngim dei ban shu ïaleh tyneng lada ngim tip. Kano kano kaba don kaba phi ju mlien ban leh lada phim tip ka dei shisha kylli. Namar teng teng ngi shu leh khlem da don ha ka Baibl ngi long kum ngi mane blei thaw. Amen. Ngin ym dei ki kum kita kiba mane blei thaw, ngi mane beit ïa U Blei uba shisha ba la thoh lut ha ka Baibl. Ngi leh beit ïa kaei kaba don ha kane ka Baibl. Ym dei ïa kabym don ha ka Baibl namar balei kam long. Kynmaw ba i khun ka jong U Blei mo. Amen. Ngi leh kiei kiei baroh kiba don ha ka Baibl, kibym don ym dei. Namar teng teng ka dei tang ka kam lut phut sarwa suda. Dei ne em? Khun ka jong U Blei ngi leh kiei kiei baroh ban pyndon burom ïa U Blei. Haleluya. Ym dei tang kata ruh. Teng teng ha ka sngi kha ïa U Jisu pynlong party pynban. Eh? Ïa dih kiad hangto, ïa khawai hangto, ka dei ne em? Em. Ka la dei ban pynshong khop ha kamra marwei, O Jisu nga ainguh, me wan ban ïap ïa ki pop jong nga, me wan ban pynim ïa nga. La dei ban pynkhang khop ha kamra, nangta khang bad sngewnguh ïa ka jingpynim ei ka jong U Blei. Amen. Haleluya. Haleluya. Ka la dei ban leh kumta. Te hynrei ba dei ban ong ba ïa ïaid ar khlieh, lai khlieh, saw khlieh, san khlieh te kam dei kumta. U Jisu u nang wan khnang ban pynim ïa ki briew, hynrei ha ka sngi Christmas bun ki briew ki jot. Phi ju ïohi ne em? Ki ong shisien shisnem leh ïa na. Phi i kiti ki jingrwai ruh. Kiba ong kumno te kiti ki jingrwai. Leh pop shisien shisnem leh Blei na. Shad beit hana, enjoy beit shisien shisnem, ale ale, ki da khot ka Soitan ka ju leh beit kumto te. Shisien shisnem. Kiba shakri Blei dei. Ngan ong ïa phi, ngi dei ban sngewthuh ïa ka jingshisha, phin leit da kane ka jaka da ka jingsngewthuh. Amen. Ngan ai phi ka khubor ka jong U Trai, kane ka por ngi kan long ka jingkyrkhu kaba khraw, ka jingpynjyppi iwei pa iwei. Haba phi pun ïa U Jisu, kata ka dei ka khubor. Haba phi pun ïa U Jisu. Ong ma nga, haba nga pun ïa U Jisu. Pun. Mut da ïa u pun. Ba bun da ong pun ki kheiñ beit tang ïa kiba armet. Amen. Haba phi pun ïa U Jisu. Barabor haba phi pun, ong ïa u briew uba kun napoh ka dohnud. Amen. Uba don ei ei napoh ka dohnud u pun. Kan hapoh ka dohnud buh tyngkai, ha ka dohnud stur, ha ka dohnud. Ïa uta u briew ki ong pun. Amen. Haleluya. Peit ngan pyni phi ka nongrim na ka ktien ka jong U Trai ba pynshai na ka gospel ka jong u Markos lynnong ba 13, dkhot kaba 13 kaba ong ïa ki ktien. Markos ka lynnong ba 13, dkhot kaba 13. Bad ki briew baroh kin shun ïa phi na bynta ka kyrteng jong nga. Hynrei jar u ban da ïaineh haduh ban da kut, uta un ïoh lait im. Amen. Peit ngan ong ïa phi, haba phi pun ïa U Jisu barabor jynjar. Amen. Sngap ha, ïoh phi sngewthuh bakla sa sheptieng pynban. Haba phi pun ïa U Jisu, ka Mary ka pun ïa U Jisu ka jynjar, ong ka jynjar. Peit ngan ong, peit shane, peit sha nga, kan ïarap phi shibun. Amen. Lada phi kwah thoh sa peit na mobile mo. Ban thoh ïa ki point. Naduh ba ka Mary ka pun ïa U Jisu ka jynjar. Amen. Haleluya. Bad no ka jynjar nyngkong? Bad u Joseph. Pun ïa U Jisu jan pra ka ïing. Dei? Mar ba ïohsngew jrep. Katu ka samla ba leh te ktien me ka la armet katu, ka la pun katu. Ïoh shu ïathuh bad u mano. Joseph ïoh thiah shu baroh shi miet, u la mutdur ba ngan pyllait noh, ong kumta ka Baibl. Ban pyllait noh ïa ka Mari namar balei? U kynnoh ïa ka, ka long kata ka bym faithful. Ka bym ïaineh, tang bad u Joseph mut ka dei kaba shukor, ka khynnah kaba shukor. Haleluya. Sngap ha, kan ïarap shibun ïa phi ka jingmut jong kata ka Christmas kaba nga kren ïa phi mynne. Naduh ba ka Mary ka don kata ka jingïadei kaba bad u Joseph. Amen. Kine ki wan na ka dei ka family line ka jong u David. Baroh arngut. Ki im ki shong hangtai ha Nazareth, Galilea hangtai. Ka Baibl ka ïathuh ki la don ka jingïadei, ka jingïateh ktien sah, kata ka engagement, ka jingïateh ktien sah ban ïathoh. Ong ma nga, sah ka ban ïathoh. Amen. Kaba mut ka jingïeit te ka la nang jur. Te u Joseph u ïohsngew ba ka Mary ka la pon ïa u Jisu. Pon ïa uno ym tip. Amen. Shu la tip ba ka la pon. U Joseph u la rai ha la ka dohnud ba un pyllait noh, mut un ym treh shuh ïa ka Mary. Amen. Namar ba ka la pon khlem da tip u Joseph. Ka Mary ka ong kumno? Mar ba ka ïohsngew ïa kata kaba ka la pon ha ka doh, ha ka jingim ka jong ka, u Joseph u wad lad ban pyllait noh ïa ka Mary. Katno ka Mary, men ong, nga ong ma phi, ka bynnud te. Amen. Ba kan ïakhlad bad u Joseph, ka bynnud mar ka la ïeit ïa u Joseph ruh. Dei un sa long u tnga jong ka. U la long half. Ha ka sngi engagement la long half. Amen. La long half, ka mut ba yn sa long full. U tnga ka long ha ka sngi ïathoh. Te kane ka Mary ka sngew bynnud haba u Joseph un sa pyllait noh ïa ka Mary. Ka sngewsih ka Mary. Ka khlem ong tang na ka daw ba nga pon ïa une u Jisu ba sa pra ka ïing, ka ong kumta ka Mary. Naduh ba wan ai ktien u angel, phan sa pon ïa u khun, men sa khot Jisu. Ka khlem ong, balei long shi pon ma nga, ka khlem ong kumta. Ka ong ai kan long. Haleluya. Ka mut ka welcome te. Amen. Kane ka dei ka khubor ba jylliew bha. Nga kwah phi sa leit kren ïa kane ha ki balang ki jong phi. Ba ngin ym long shuh kita kiba bakla. Amen. Ka Mary ka pdiang ïa ka ktien. Katba ka pdiang, ka pon ïa u Jisu ha ka dohnud ka jong ka, ka kpoh jong ka, ka ïing ka la jan pait shisha, phi ïohi. Barabor lada phin shakri Blei em, shu buh tnga lane ka tnga kaba ym pat kylla ba mut, lada shiliang shiliang kylla ba mut em, ki ong beit, lada pha dang leit Bible study hangto, pha dang leit jingïaseng ba ka pra ïing beit. Eh? Katno ngut ba la mad ïa kata? Nang ïohi shi dang bun samla da tip than ïa kata. Hi. Ïa kito kiba ïoh mynsiem, ïoh jingpynsleh, kiba thrang ïa u Jisu. Ïa kito ong lada phan ym ïa leh, mih noh na ïing. Bun ba ki samla ki longkmie longkpa kiba phone ïa ngi, kiba wan na kane ka jaka ruh, kiba kum kita tang ka daw balei, ki pon ïa u Jisu. Haba ka Mary ka pon ïa u Jisu, mad jingeh nyngkong bad u tnga jong ka, u mut ban pyllait noh ïa ka. Hynrei U Blei shiteng miet u ong, eh, wat nym sngewthuh bakla. Haleluya. Ai nguh ïa U Blei, ïohi shi ka Mary ka fasting, ka duwai namar u Joseph. Amen. Tei ba la shim miet, ïohi shi ka Mary ka duwai namar u Joseph, bad U Blei ha ka miet u kren ïa u Joseph, ong, em, ym dei na no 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 ruh. Kane dei na U Blei, ong ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ka Mary, balei ki ong ïa ka, ka thei sotti, mut sotti ha ka jingmut ka jingpyrkhat, sotti ha ka jinglong ka jingim jong ka, kan ym khleh pyrthei ka Mary. Amen. Ka long pure ha khmat ka jong U Blei. Bad ba ka Baibl ka ong suk kiba khuid dohnud ma kin ïohi ïa U Blei te. Te ka Mary ka long sotti ha ka jingim ka jong ka. Ka khlem ïa khleh pyrthei, ka khlem ïa rung pyrthei, ka long sotti, ta ka daw Jisu u wan hi da lade. Bad u Jisu u bang ban shong ha ka jaka kaba khuid. Amen. Ta ka daw u Jisu u wan ha ka bad ka pun ïa u Jisu. Te mut ka dei na U Blei, kam dei na no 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 ruh. Amen. Haleluya. Ïohi shi ka Mary ka ong wan rung, ka khlem ong kumta. Shu im ka jingim kaba khuid, u rung hi. Amen. Ka Baibl ka ong kumta te. Kam dei na no no no, ka Mary ka khlem ong rung, wan, wan ngan pun ïa me, ka khlem ong kumta. Ka shu im ïa ka jingim kaba khuid, long holy. Un wan hi da lade. Amen. To. Ha kata ka miet mar ba ai ktien U Blei ïa u Joseph. U Joseph u dei u briew ba riewblei. U sngewthuh. U ong, oh, kam dei kata. Te mar ba kumta, u leit shim biang ïa ka Mary ban long noh ka tnga jong u. Haleluya. Sa kaba ar, Hadien ba la ïa sngewthuh jingmut mynta bad u Joseph, ka mut bad shi tnga shi lok. Amen. Ka jingeh jong ka Mary kaba ar ka long ka jingeh ban ym don jaka ban leh aïu? Ban kha. Ani mih nangtai. La dei ka por ban kha te, mo, sngewthuh ki longkmie. La dei ka por ban kha, kano ka shem jynjar ban ïaid, dei ne em? Ka la shem jynjar, ka la wad ka jaka, phi ïohi kum ki syiar, phi ïohi kum kiei kiei ruh, mo, ki mrad. Phi da pynthut ha katu em, ym long. Amen. Ki sim ki syiar ki dang dur ki peit beit ïa ka aïom ba la katto la biang, ki pynkhreh ka jaka ban kha. Lada phi pynthut ïa ka dei ka jaka, dang ba la tim, ka Baibl ka ong kumta ne em? Blei u ong kumta ne em, Moses ka hukum? Amen. Ba la pynkhreh dang ban kha em? Phi pynthut, ka kha la kha, da ïap utu shim jingkit khlieh utu ba pynthut. Haleluya. Kata ka dei ha ka hukum. Phi pynthut jaka kha te ym long hukum de. Wat shim jingkit khlieh. Phi kynmaw ong kumta ka ktien ruh ba, lada me ïaid ïa ka lynti ha hukum kata mo, me lap ha u wei u skum sim hangtu, don hangtu u khun. Me ïohi utu u khun, hangtu ka kmie ruh ka don hangtu. Ka Baibl ka ong kumno? Shim ïa u khun ne shim ïa ka kmie ne? Ka jinghikai ka Baibl te, phi ïaid ïa lynti, phi don, phi lap hangtu ba don uwei u skum hangtu, don ki khun hangtu, ar lai tylli hangtu, ïa, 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 ïa. Dang khap ïa, ïa hangtu. Phi ïohi ka kmie ruh ka don hangtu. Phi ai shi thap siat ka dei ka kmie ne, shim da ki khun ne? Leh kumno? Shim ïa ki khun. Amen. Ka Baibl ong lada men pynïap ïa ka kmie mut jynjar kine ki khun. Te mut lada men pynïap ïa ka kmie mut men hap ai bishar ïa bynta jong ki. Ka bha ba men shim ïa kine ki khun. Lada men leh kumno ka shong ha me, kata ka jinglong bymman ka jong me, ong U Blei. Amen. Hynrei lada men pynïap ïa ka kmie mut kine ki khun te dei shano? Pat peit mat te nang ïa, ïa, ïa. Amen. To, ka jrong mo. Ka Mary ka kit ïa ka pun ïa u Jisu, ka wad ka jaka, la poi shane sha Bethlehem Judea. Ynda la poi ka dei ka jaka, ka la dei ka por la kwah kha palat ka Mary. Amen. Ka la wad jaka ban kha ïa u Jisu, la wad, la wad. Ani ka jingkulmar, ani ka jingjynjar, jynjar lang u Joseph ruh. Amen. La jynjar lang ban, namar ba ka Mary ka la dei ka por ban kha, ban deliver noh ïa uta u Jisu. Wat hangtu ruh ym don, hangtu ruh ong, wat ïa u si mo. Ha ïing briew, eh, sma, plie lang, eh, ïarap ïa ngi, ai jaka ïa ngi, tang ba ngin ïoh kha ïa u Jisu. Oh, la miet, ki noh, ki leit noh shatai. Wat hangtu ruh ym don. Ïa u si leit ïa u rangbah lyngdoh, eh, ai ïa ngi ha ka synagog ba ngin ïoh kha ïa u Jisu, ïa ka em don jaka. Amen. Ki riew mynsiem ki ju shah jynjar bad kumne. Amen. Khatduh. Wat haei haei ruh ym don, haei kata ruh, ha Bethlehem Judea, ka shnong jong u David, ba la kha ïa u David hangtai. La wad kylleng sawdong, ym lap jaka kha hangno hangno ruh. Khatduh Joseph bad ka Mary ki leit ha sem. Kali ma ong sem kulai. Kha u Jisu ha sem kulai. Ym dei ba kha u Jisu ha sem kulai. Ha Baibl ym don kumta. Ha sem mrad. Amen. Sem sniang ne, sem syiar ne, sem masi, sem muid ne. Katba ïoh haba ong sem mrad, ïoh se ka sem sniang. Kan tip. Shu ong ka sem mrad. Ka Mary ïoh hangta kha la ka kha ïa u Jisu hangta. Haleluya. Amen. Ka kha la ka kha ïa u Jisu ha kata ka sem mrad. Ka kha ïa u Jisu. U Blei u phah da kiti ki nongap nongmrad. Amen. Ban leh kumno? Ban leit sngap, ban leit bad ka Mary. Nangta bad kiti ki riewstad. Blei jong ngi ym kyrduh briew. Haleluya. Lada phim ai jaka ma kane ruh. Ha sem mrad ka Mary ka kha ïa u Jisu. Blei u phah ïa ki nongap langbrot bad ki riewstad ban leit ha katai kaba don u Jisu Khrist. Kaei ka jingmut? Ngan pynkut noh hangne hi. Kaei ka jingmut? Ka jingïalap gospel. Peit, peit shane. Ka jingmut ba ka Mary ka pun ïa u Jisu, mut ka la don ïa u Jisu ha ka jingim ka jong ka. Amen. Ka la pdiang ïa u Jisu ha ka jingim jong ka. Ka la pun, ka kwah sa tang ban kha, ban ïalap. Haleluya. Amen. La leit pan jaka, ai jaka ïalap lem shi, ngan ïalap ïa u Jisu. Ym don mano mano ruh ba shah. Kaba i ka khynnah poi ei shatai ni, ka khynnah shongshit, ka leh shongshit, ka leh kum lymda ïa u lehse mo. Ki ong ïa ka Mary, ki leit wad ha kano ka jaka ruh ym don, ym shah mano mano ruh ba ai jaka ba kan ïalap ka Mary. Khatduh ki leit ïa smrat. Haleluya. Bad U Blei phah ïa no? Ïa ki nongap langbrot bad ïa ki riewstad ba kin wan ban sngap ïa ka khubor jong ka Mary. Ba ka kha ïa no? Kha kaba mut ka kren, ka ïalap ïa u Jisu. Amen. Bad baroh phi dei ïohi da ki riewstad, nangta ki dei ki nongap langbrot ba ki la kmen mar ba ki shem ïa u Jisu. Kha mano? Ka Mary. Ki la kmen, ong, ki la leit phai da ka jingkmen namar ba ki la shem ïa u Jisu. Ïaroh ïa u Trai. Tang ngan ong ïa phi ki khynnah samla kynthei, ki longkmie longkpa ruh. Phi im ka jingim kaba khuid. U Jisu wan ha ka jingim ka jong phi. Phin ïeng ban ïalap ïa u Jisu. Lada ym ai jaka mano mano ha ïing mane hangno hangno ruh ba kane kha la ka kha ïa u Jisu. Amen. Phin ïoh ïa kamra hangno hangno jaka ruh kha la ka kha ïa u Jisu. Kren la kren, ïalap ïa ka lap, U Blei un sa phah ïa ki syiem ki lyngdoh. Ki nongwan sngap ïa ka khubor jong ka Mary, ym dei ki briew kiba tad dor mo. Ki riewstad, kaba Baibl ka la ong. Haleluya. Ki riewstad ki wan ban sngap ka khubor, nangta kine ki nongap langbrot. Ki briew kiba don burom, haleluya. Wat nym ong ki ap ïa ki langbrot miah miah ïa u shi. Ap langbrot hangne ka kren ïa u shi, ki mynsiem, ki mut ki briew kiba kynja mynsiem. Amen. Ki nongap langbrot, ki mut ki nongsharai ïa ki mynsiem, ki wan ban sngap ïa ka khubor jong ka Mary ha kaba ka Mary ka kha ïa u Jisu. Haleluya. Kaei kaba nga kwah ban ong, la shisnem phi wan Bible study bad ngi hangne, nga tip something phi la pun. Amen. La don beit ïa dohnud. Phi la wad lad kumno ba ngan kha, ne Rubisha? Amen. Phi da wan lashai, phi la wan ban ïasyllok i mei, ita, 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 kha ïa u Jisu, kha la ka kha beit. Te ban bi, stai, stai, kha la ka kha beit. Haleluya. Ka mut kren la ka kren beit ïa kaei kaba phi la ïoh jingkyrkhu nangne. Amen. Leit sha ïing, kha beit ïa u Jisu. Tang ka khynnah ka batai stad, ngam batai stad, nga kha la ka kha. Nga ong ïa phi, don beit. Lada phi i ba ym don jaka, don beit. Ong ki nongap langbrot, ong nongap langbrot, ki riewstad. Ki mih nei, phah U Blei. Amen. Haleluya. Leit ta kane mo. Leit i shnong. Ha ka sngi kaba nyngkong ba phi dang poi, dang ïa dih sha bam jam tu. Sngi ba lashai sdang kha u Jisu. Haleluya. Ter nang ïa khling tiar. Bad ki nang ïa sar ïing sar jaiñ, nang ïa trei ktah, nang kha u Jisu. Haleluya. Nang kha u Jisu kin ïohsngew. Lada don kito kiba thut kiba wit ym lei lei. Ngan ong ïa phi ka jong kumne, kum kata ka jingeh ba nyngkong jong ka Mary ka long. Teng teng la phi pdiang u Jisu ïa jingim em, i kumba ka pait ka pras non ka ïing. Wat nym sngewphylla ïa kane. Lada ha ka Baibl ka don, wat nym sngewphylla. Teng teng ki ong, Jisu nga pdiang ïa me, ïa jingim ri nga mad jingeh pynman. Ka ju long kumta, haba u Jisu u wan na ka ïing jong phi, ka Soitan ka khih thma, ym dei i mei i pa, ym dei kin ban i para, dei u Soitan uba trei. Namar balei? Mut wan u Jisu mynta ne, mut Soitan shuwa ban mih te u ïaleh ban ïakyrda. Hynrei ka ong phi dei ban mih, ong Soitan dei ban mih ma me. Ngan thep ïa u Jisu ïa ka jingim jong ngi. Haleluya. Amen. Kon ka jong U Blei ki long kmie ki long kpa ki samla. Ba don ïa kane ka por. Ka bynta peit ïa kane ka shisha na ka ktien ka jong U Blei. Na phi leh ïa kane ka long ka jingkyrkhu kaba khraw. Shah ïa nga sa khyndiat ngan pyni ïa phi mo. Sa kawei, sngap ha. Kan ïarap shibun ïa phi, phin sa tip ïa ka nongrim ban ïarakhe Christmas, phin sa tip ïa ka jingshisha. Bad haba phi pun ïa u Jisu em, ani, mar ba kam, hadien ba la kha, sa kawei ka jingeh. Amen. Hadien ba ka Mary ka la kha ïa u Jisu sa kawei ka jingeh. Ka jingeh ka dei kaei? Por ba dang pun ym don mano mano. Namar balei? Shu ïohi ba la ani la pun. Hynrei ynda ka la kha ka Mary, kawei ka jingeh ka la ktah wat ïa ka imlang ka sahlang. Ka khubor ba ka Mary ka kha haduh ka shkor jong no? Shkor jong no? Jong u Herod. Haleluya. Phi, katno ka jingkordor ka Mary. Kha ka Mary ïa u Jisu ha Samrat, ka khubor ka rung haduh Syiem, ka mut haduh ka hima baroh kawei ki la tip ba ka Mary bad u Joseph ki kha ïa u Jisu ha katai. U Herod u leh kumno? Kwah ban leh kumno? Ban pynïap noh ïa no? Uta u Jisu. Ban leh kumno? Leit pynïap. Hynrei nga ong ïa phi, un ym ïoh u Herod. Te ma ma khun jong U Blei, kane ka khubor kan ai mynsiem ha ïa phi. Phi sa sngewthuh ïa ka jinglong mynsiem mo. Ïa ka rukom jinglong mynsiem shakri Blei. Ynda phi la ïalap ïa u Jisu, ka khih beit ka shnong ka thaw. Khih beit ka dong ka thaiñ. Tai khynnah i la leh shongshit, ym la ïalap ïa u Jisu. I la bud ban wan ban khang ban pynïap ïa phi, hynrei U Blei un ym ailad. Haleluya. Amen. Haleluya. Un ym ailad. Bad ba ngi shakri ïa U Blei, ym dei ba phi leh kulmar, phi shakri ïa U Blei. Amen. Ki Herod, jong kita pynthut pynwit da kumne kumta, nga ong ïa phi, un ym lap. U Blei u tyngka ïa kita kiba shakri ïa U Trai. Sper beit ïa kiba shakri ïa U Blei. Amen. Haleluya. Wan u Herod, Jisu la da poi ha ri Egypt. Wan, khlem lap ïa no ïa no no. Amen. Ta ka dang ong ïa phi khun jong U Blei ba phi shakri ïa U Trai kine. Kaba uwei pa uwei u ïakynduh beit kine ki jingïakynduh ha ka jingim ka jong u lane jong ka. Ta ka daw, ka dei ka khubor kan ai mynsiem ïa ka jingim ka jong phi. Amen. Khatduh khatwai nga kwah ban kren ïa ka ktien. Sa ïathuh lang ïa kiwei. Ngi dei ban don ïa kane ka jingphohsniew kaba kynja mynsiem kum u Joseph. Haleluya. Amen. Ngi dei ban don ïa kane ka jingphohsniew kaba kynja mynsiem kumba don u Joseph. U Joseph mar ba ïohsngew ba ka Mary ka la pdiang ïa u Jisu, ka la kylla ba mut, ba la pdiang ïa u Jisu, mut pyllait noh. Hynrei ka jingduwai jong ka Mary pynphohsniew ïa no? Joseph. Ngi dei ban don ïa kane ka jingphohsniew kaba kynja mynsiem, mut kane ka dei ka direct kaba na U Blei. Kam dei na no no ruh. Te kren beit kumne kumne. Namar balei? Don ïa kata ka jingïadei kaba bad U Blei. Haleluya. Kane ka Mary ruh ka duwai baroh shimit na bynta jong u. Bad ka jingduwai jong ka, ka pynlah ïa U Blei. Peit nga ju ong ïa phi, nga sa shisien. Haba utai u bahaïing basem jong phi, u lok, u tnga ka lok, ki khun ki kti jong phi, ki leh kano kano ka bym dei, phim lah ban leit sha utai ban kren ei ei. Amen. Phi duwai nangne, jingkren hangne, duwai nangne, nangne ka kiew hangtei, bad hangtei trei hangtai. Amen. Haleluya. Amen. Kane ka dei ka buit kaba ri, ym dei peit beit ïa utai. Kta Trai, kta Trai, kta shu biang. Amen. Phi duwai hangne ha U Blei. Phi duwai nangne, U Blei nangta u ïohsngew bad U Blei u ktah, haba U Blei u ktah, kylla kaba mut. Ïa shakri lang ban ïa U Trai. Amen. Joseph ïa shakri lang ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Da don ki Joseph. Da don ki Joseph kiba mut pynpra ïing, nga ong ïa phi, duwai kum ka Mary, kin sa ïa shakri lang ïa U Trai. Haleluya. Amen. Blei kyrkhu, Blei ïarap ïa kane ka ktien jong U Blei, nga ngeit ka long ka jingkyrkhu, ka jingmyntoi kaba khraw. Amen.